Menta kasi kan nyau turik unai lur ar hajar ar pulai kinong yalam kisang bhalang baper jong kathany umden ki bakan thup ya ka RBY DSO RBYF HYF hito ka umden area local taxi driver and owner association bat ringkat kirang bash nong ki bakan thup hapo lai teli kiraj kata ka raj nong tlu raj matan bat ka raj marman kila penlong ke jing ya kenduk lang haduya hol diwan ban ya mir jingmut halor ka jing sadin jong ka dong kathany umden haki kampen roy da ka wei ka jingmut bat ka jing sngo khya halor ka ne kila thawe ka wei ka committee ya ka balatip kerteng kum ka umden area development forum balajit ro ya kinong kit kam bapura jong ka ne ka forum uba Arnold Singkli kumu chairman uba Andreas Makri kumu secretary sangut ki advisor bat ki wei de ki khot jong ka ne ka committee ka program ka bangi ko aban ay lang ba jong ne ka por sya phi ki pai ba tham tam ki pai ba jong nong snong umdan ka bangi ko aban pentip ng ba jong ne ha ka ba menne kasni ka nyotering jong ubanai sep gembar mila penlong ka wei ka meeting ha ka ba ki nong isimentang ta ki don nadu ki seng balang jong ke than umdan langta ki longdo jong kiran jong ki lai teli kiran ke ba kentup ka wei karaj dong telu ka wei ke di karaj mathan bat karaj marman te bat ka jing don jong kirang ba snong jong ti lai teli kiran te hadin ka jing seukhia hadin bangila ya thir ya tai benya ya ki benta jong kathany umdan kajing syai jong kathany umdan te nagalyang jong kirang ba snong kiba omduna ya ka san phomut e kirang ba snong jong kilai terli kiraj pila poilang ki don hang tu ka kiwe kisang balang kum ka HOC umdan circle ka RBWF umdan circle langta ka hito umdan unit bat ka RBYDSO ha ka bangi da ka wei ka jingmut ngila shim ya karai ban form lane ban bu ka kenja bodi ka baklan ka forum apo ka area umdan bat ka jing temu jong ka forum ka long bet hadin bangal ngila bisyarnya ya ka jing sha ino ben da ka jing diaw men sim ni shim ya ka negarai ban bu no da ka wei ka committee ka ban page ya ka jing e jong ka thaj dan borok ka wei hadan bangil amat sibun ki jing e ka jing sha iben da sorkar ka jing sha iben da ki bor bahalor ka jing bom kan snap yo ki paj umdan te nagalyang ka committee ka bla penlum ne kala bu da ka wei ka committee yang ka ba latip kum ka umdan area development forum kata dengan komiti kabar don bat kirang ba snong ki breu jong karan nang tabat ki seng balang hapo jong ka area umdan laseng ya kani ka komiti ka kentup ya lightly kirai ki badon hapo ka area umdan ka wei kanong telu ar ka deka mathan ban balai ka deka marman tika jing temu bak kongsan jong kan komiti kalong bet na banta karoy kapar ban buddin ya ki development ba pher ki ba ka government kan ai hapo umdan ban buddin ya ki jing syai ben jong ka thany umdan baro ka wei bat ka ba kongsan banta ka komiti kal arraimen ne ka bandang kong ka issue ka sa shim kan sa jam syakmat na banta ka jing syai ben usurok umdan ubala banta la ki post nam ni ngeu sarong nagelang jong ni dangi perkhat ya ka umdan area dangi perkhan ni se khanye bangi de na po kan si ngiyo kinong yalam nadu ke por jong ba di lapang ubadei u doktor hadin kata ngiyo ba meral bon sim graduate professional ubala ban kenal po assembly nadu ki CM ngiyo nadu kapor urang ar makdo de CM apo sekunsil ngiyo ya i ba CBCM ide i
CM apa dusik nusil ngiyo kong ronaru di em haga juga por di pidar ni seu sarong ndai ka ka bang seu si kalom ba wat lagi nong mikmat nong pok sui ngiyo ki babit banya sat hang te ajrong handai hang ne mentangi dang sya iben di nak katakan nong rim ba ngi nakalang jong kane ka komiti ngin ya syakaman ban yo no hamklo yo surok kumbang itip usurok dan udai usurok babiuzitan ubah kinong kisnong ke ubah kisnong ubah kentup ang nek dak sanfon report li kisnong usurok ngiman menta wat dang banian dak kulai ro mlong banian kumbang itip usurok hi udai isu nakawi kapor sa kawi por ke isu election usulong no tangkum balong no tangkum karensan ya election nakawi election hakawi election nakawi election awi election tengim kwa syu banjai kini ke baro nagilang jongi ki pajba ngin budin ya usurong bat karai jongi kalong ba ngin lej ban ya kendu ya concern minister jong kapilu di kata dikarai kata di isu ka bangila simene ne isu pun ki isu ngin don ngin sakran pada de mereka ka bangi kwa yang mata banang kong first preference kadai bangin budin ya usurok dan bat ngidawaru baka komen kadai banlein ono tau usurok dan nakalang jongi ngila sim karai menne ba lada don kam banle kino ki kenja agitation lan ki jinya ki pajba nagalang jungi iklo baniki lar kamor lo gajing kwa jungi ki pajba bat ki we ki isu ngi dan hangne ke isu kum ka CNRD blok banra apom dan kita isu ki pelayan nyadu menno hadu mendaki la isu jar ngai no kum tu kita kala don ka jing dawa naki liang girang ba snong dai pajba kala isu jar ngai tu kita men isu bangi kwa ban budin bat sakawai kadai nam takalan katar titri kibi kabahapo kamden area ka jungi ngila abun ki nang song kila abun ki hospital ki school ki pedon kam ka powar ka kham khlan ka ward ka kham khlan jin lada ngila ban install ka gomen kala ban install ya katar titri kibi ward hangne kanira shibun ne na banta ka than ki jungi kita gede ki bangi kwa bat shibun ki ngin sabudin na kane komiti bat kane komiti kan long kaban pek perman be na bata ka bah ka ka action jong upai ba nang song jong kathan den bat ngi kerpan juru baro ki pai ba nang song jong kathan den jong ki lai teli kini kiran bakine snok tilang bat kane komiti ha ka bakirang ba snong ki la don lut hang tu ki raj long do raj ki doloi raj ki don hang tu ngi kerpan juru ya ki pai ba bakine snok tilang kanang bangin yo ya kabhalang ka imlang ka salang hapo ka thain ke jongi kata kade ka jing themu jong kane ka komiti bala form menne ha ka bangil ayo ro enong hitam jong kane komiti lum ala bat kane komiti kan sa syong biang ya ka komiti joka komiti joka ban nang tresh ban nang ya chu sakmat na bata ka bha ka me joka thain ni baro ko